Hakini gesngipat nga aingu yo blay ba hot nga kren arteli gitu gejing yaine na ne faithfulness ki jong blay but ka faithfulness ki jong ab jong fi ha gejing shikri ki jong you try menta gesngi ngan hikai pat fi ye ka bai gejing hikai ka ba ngangen kadai ka balong simple ka besuk le se fi le jupuli berbor jan wepo way shikri blay iwepi way ki bapule bible nganut manong pila puli bahaya gani ga bangan sa hikai henry wat na kalong kajing hikai ka basuk penban ngala ngan ong kadi kajing hikai ka ba compare na ka ba piju kamyo sngaw namar ka kerteng jongka ka bangan airu nganut manong kadai kajing ai ka banaw blay bangala ban smutu igani hakaba nganget ban wanra igani kan long kajing to yu fi da ka banga ai kerteng ka da kani ka kerteng ka bashai but ka kerteng ka bangan kran na gani ka voice kandai puway ngan penlong biang ika ka part 1 namar nganum laban pendep ika mentag sngi nganget apo gini ka arsngi lai sngi ngan kran ni gani but ngan ai kerteng ya gani ka jingkran juga ki sautli ki JAIT JINGIASENG ki sautli ki JAIT JINGIASENG nakatagadaw nga sa ang ifis nga baha na margani ka jingikai kan compare na magidan tang sautli ki JAIT JINGIASENG ki bangayo i hagaktian ka jaw blay but kat kum na gaktian ka jaw blay mdan shibuan ki JINGIASENG dan tang gini sautli ki bo Jesus Christ uhikai lesin nga pen iya gani vins ngawlango na marfishat pudi baha hendray nga kwa ngan ong biang iya ka mga juong haba pipuli ka Bible what you kirki what you run what you rush what you kirki namar finmes sibon gi ekiyay namar kaway pa kaway ka kintim kamtam lelay ka bakren daw Jisu nga kwa hindatip siya ikata baka way pa kaway ka kintim na niganukunuka parshi niganukunuka bu Jisu kren nga kwa bapinda kenkor ikata bapinda buram mana puli bria eka mana yit jeliu namar kadai ka treasure lani ka spa ka jingan show ka bala buri but habanga ai kerteng yegini ki sautli ki jingiseng nga kwa ngan ong rukum ne fi wat na ngidan shibun ki balang ga patay lasi hagani ka hagani ka Christianity mo hagani ka jinglong Kristan ngidan daki latli nga taraya patay bro away ki jingiseng ibaper andray kabanga siyam mga naga Bible hi wat la ngidan daki latli na sidaki million haga patay ki jingiseng wat tangang ni agri kasi jantia jong ngidan ngamtip kat no spatli ki jingiseng andray wat la nagidan ro ngan lumlang ni haga jingi kai jong Jisu bahapo jong jing shakri play hi dan tang sautli ki jingiseng habaro khat ki balang habaro khat ki jing shakri ibadan haga patay bro away nakataka daw nga kwa ba fin snap ba haple jingmer ki egini ki sautli ki bu Jisu hikai ki jingiseng but ndangala kren fin sayo jingshai fin lap egini ki sautli ki jingiseng ki bu Jisu kren ki dana ka gospel ka jong Matthias ka lanong ka khatlai ki dana ka gospel ka jong Marcus ka lanong ka saw ki danru ha ka gospel ka jong Lucas ka lanong ka pra tinganum puli bro lai tli ni lanong hendray namari yakini bro lai la tho kumju dakini wat na ga yper tang khndiat ndray wa khrene ga ju hi ka bo Jisu kren naga daw ngan pen ifi yagani ga jingiseng kibadan sautli haga Bible tang naga gospel ka jong Matthias ka lanong ka khatlai ngini pude gani hagani ga por but ndanga pude gani pinsalap badan tang sautli ki jingiseng
haga Bible berok away. Tangini pule nagani ga farshi kaba krautam nagi farshi ngalangano. Fi ngaju share ngaju kren ngaju ya ngaju batai ki brio lani ngaju ya selap bat ki bobon wat bat ki brio ki balalong ki nongkren ki batip ki tien ki jomplay ngaju ang bah kai ka bau jisu kren khamtam ki farshi ngakwa nganong fi pinum la ban yet dot ki jingjiliu jongka hadu pinalai nagani ka pertai nagata daw u jisu de unong hikai ba krautam habeneng mereka kendau nganut ban ong abu hikai gane udan ke jingyo I ke bejingai ba ke bangi mentangim la kiar bat nagani ngan shim gini south ligi jingiseng bat ngan pulishwa hadin kita ngan sepen shai fi ki gini jingiseng bat ngin si pet kendiat ya ke bedan kam nadu sedang tangan pule ya ke gospel ke jong Matius kelenong ke bekhat lain nadu khat ke beningkong ngan puli shwa tang adu khot ke bekhendai singap ngan puli ka ongkum ne hakata ka juk sngi ujisu ulami no na ye bat ula shong rut duriau ki pat ba babon ru ki le walang ha u kat ba ki le kiyo lol ke liang bat ki le shong bat ula shong utaw pat ba baro te udang yang harut ke duriau ula krana ki bon ki ai ki ru aga parshi udong hakmi unong bet ula leit no ban bet haba udang bet te khendiat ki la hab arut lenti bat ki sim ki la wan bat ki la bam ki wei pat di ki la hab alor ki jakamau haga bamdan bon khendau kumne ru ki la mi na ba kamlong jiliu ki khendau haba kala yang te sngi ki la shitr khong bat na ba kim dan thiet ki la yap ring kyang ki wei pat te ki la hab apdeng ki ding sha te ki ding sha ki la mi bat ki la kjap ki wei pat ki la hab ki khendau go ba bat ki la seiso ki ba shispa sha ki ba ndri pho sha ki ba lai pho sha ru ubadan ki skor ban sngo to un sngo dagni ki ktien ka ba ong jisu ubadan ki skor ban sngo to un sngo ngarukan ong biang nganget kat ba pidang snap nga kini ki por fidan ki skor ki ba shai ki ba pilap hin snap ya sha namarngan keren ni ki jing hikai ka badon kam shapangini ki south ligi jingseng ngan peni fi ke jingseng ka bau jisu kren kadan tangkini south ligi ya ki bangala pule fi mentan ya ki bau la penshai ha kini ki juk lenong hi nadu khot ke khat pra hadu khot ke ba arfulai dengan umpat poi shatang inum ya step ha kini ki por ngan peni shwai fi ningkong ba habau jisu kren ni ki parshi uthep lang ya kibriu ki bele jingseng ya ki nong ya lama ki jingseng but ya baro ki jingseng uthep tang ha ni parshi baro sautli but dai na takadaw ko ba ngan ong fi nga slur bangan kren ni ba mdan shu de ki wepat ki jingseng like tang na ki jingseng hi sautli ha ga patay baro ko wai tang ini pet menta ka baning kong ka bangan kren ni por ke de ni singap ujiso abu kurani ni sautu ligi jinseng usdang naga leadership usdang nagi nong yalam naga takadaw nga numpat poi shigi jinseng lani shigi nong le jinseng rengan sedang shwa nagi nong yalam jinseng namar hangi ujiso abu kurani ni uong kumne tangan na puli biang ifina du khot bening kong uong haga takaju singi ujiso lami na na ye ulo shang ro duriao nga khwapin singa ba kani ga jinseng kalong ro duriao ki pat ba babon ru gile walang hu kat ba ulaki holo liang penlang stage de liang but ngasnto nat in iktien ga ong bat ulashang nalap ba jisu kraw hadu kata ba mdan microphone mdan PA system gumangi ong mangi mdan nonu galat jingpen sawa re jisu ukraini ki hajar ngot ki brio mdai dabau do yang haba na yang usong ngasnto nat ingata ga jinglo
Ngi mentangi yang gipat bagi syong re kapor jong Jisu u Jisu syong gipat bagi yang. Tapi pulih bahaya ini finlap ke Bible ko ang gipat ba babon ke liyawan lang kat bau kiw ke liang upan lang stage de ke liang bat usyong usyong da Ukraine udan bor do kata bah bau usyong ru tang bau usyong ru aba Ukraine ke bor kami ngi mentangim dan bor ban kren da ke syong ngi sngot nat ban da yang nama ngi kham dan bor Andreu Jisu dan ke bor ke bah jrong tam ke Bible ko ang bat ula syong bat upat ba baro udang yang harut jong geduriau hang ni finlap ya ga ngan ong sigentien kedan ke anointing ke bakraw habo Jisu kuran finumla wat ki basyong ru ajing seng bon ki bayot ya haba pisngap yung nong kren ubam dan ke jing pensle ke bor ke joblay untang palat na ka life minute sa minute la da ukran le do sigenta ki babon ki de ki bakongo samtia ba ki babon hi kin de ki ba fosnio lo ke jong ke jing fosnio Hendrei hang ni ke bangalingo ke de bau Jisu syong ki pat bagi yang nganut man ang Ukraine ini ke farsi nomor hang ni Ukraine upen shairu ini ke farsi but nganut man ang Ukraine ini ke farsi mdai ke basulong tangkum ni nganut man ang Ukraine jerong ba but ki pat ba ki yang ki pat ba ki laban yang ubala ban yang slam ban snap ik tien ke job lay day ba wiyo sngaw na ki nongkren ki bede day sha ki nongkren ki beden ke bor ki be sngaw tho ki be shai ki bala ban kren ya ka ban hikai ki brieu ya ka jing hikai ka be per na ki wepa to nganum shong slam ta nda habo Jisu kurani gini sautu ki jing seng kabaning kong kaba Ukraine yung nong yalam jing seng namar haba penan kamang ni da kani parsi ubu igi nong yalam jing seng Ukraine u nong yalam jing seng u nong ikai u pastor u nong ikai na nu bishim igi jingit kre ban sai gi tien jong blay shabaro ibuan jing seng u ai kerteng yaki kum u nong bet kum ki nong bet ki ba bet yu simbai haka linka takadaw nga kwa finom kirki ng kren shwa ya kimi ginong bet kren nga man tagasngi kren man tagasngi fi nga kren man tagasngi shifiru gaday banga dani nu simbay bolong gaktin ga jomplay nga bet shifi but nga kwa agani ga poro pin nga baha habang ang bet gamot gaday hagado nu jomfi nga kwa pin nga baha ga bet gamot gado nu jomfi ga bomot ka jing im jomfi kat mga nang kren mga kalong kumunong rep unong bet ubo bet yo simbay hagalingka but himen tagasngi fi yo sngaw but ngan pen ep ya gani iway ba ningkong adin iway pan namarkan kanyarap ibi bin shy fi habaw Jisu Ukraine nong bet Ukraine ginong ilam yung pastor nong ikai but igi bishim igi jingit kliban besai tin gi joblay kung mga ladepang fi haba Ukraine nong bet kabadak kabaningkong tam nga kwa fin nga ba habaw Jisu Ukraine nong bet uday ubadan usimba ishibon Kataka dega mga kuangan ong ifiga beningkong tam unong bet uday badan simba shibon. Lada unong bet umut ban bet yo simba iga lingka gamut ga lingka jo ugaday kabola pen kre kab he kab yar mdei kpere berit haba kreni ga lingka gamut ga lingka fila so to ga ga yar ga jrong ga he ka pen ta jo ka ga jrong. But dai na ta tawo ga kuangan ong ifi unong bet uday banda nu simbai uba biang kat bakum ke tugaling ka ba u la dep ti lupa u la dep biang ikaban ban bet yu simbai fi ngan sa pen fi shibet ye tan rei ngan pen ishwa ye gani bening ko unang bet uday ubadan u simbai nga kwangan bu ye gani kitien ubadan shibon jat ki simbai fi unang bet udan shibon jat ki simbai ubet yo kajor no bet yo turso no bet yo prisbin no bet yo pan no bet yo pataw no bet yo salat no bet yo no judging tong ngawanra agani rukom jingi wat law Jisu Ukraine rukom jong kapor jong haringan wanra agani kapor jingi menta unong bet ubet yo simbai udan shibon ki simbai ubet shibon nga kwangani to ifia ga link ha gi brio gi bet shibon
But the Hwangan only fear in the poor, if you didn't tip ba, or no bet, would they be done some by Shibun. Shangan Kren can get Yakating Shikri play giving it done, how about Jisu Kren, no bet. Can Mao, ni ki brew, give a bat, and tin get John play, give a hika tin get John play. Ni day ban done Shibun, the tin get John play, having a mut ban bet, Yakatin get John play, Shigabrio. Mde bengi keren ke jo shiga jo, but bengi wan ra ka jo shiga jo, keren ke jo shiga jo, keren ke jo shiga jo, hadu bala thai. Nga khwanga nong fi lana pi bet ka ju shiga ju ngani thu pi ki briu ki bawan ting seng ni pet not baro na marba ki briu ki don kam shibun ki simbai fi tip ne am ngani thu pi apo ka khndau fi devin tip aba bi bet yu simbai fi devin tip kanu ko por ka fi devin bet ngan sa po shitan rai fi devin don shibun ki simbai ban bet kat bakum ka por ka don kam tong yin si po shitan hadrai fi devin don shibun simbai Fide findan chibun simbai. Let a dun come you simbai junga jimpanim. Fide findan simbai junga jimpanim. Let a dun simbai junga jing IA. Fide findan simbai junga jing IA. Let a dun come Gabriel yo simbai junga jimpan kia. Fide findan simbai junga jimpan kia. Let a dun come Gabriel yo simbai junga jimpan sle. Fide findan yo simbai junga jimpan sle. Let a dun come Gabriel yo simbai junga jing ngan ongumne yo simbai junga jinga. Fi hapan nanu simbai juga jingai namar ki brio ki don kami simbai ki beper unang bet apoka plaga jo apoka ke berni ke jo ngan bukum ta udai banra shibun ki simbai mdei bepin bet do simbai terso haba pikwa banyo ka jor mdei pin bet do simbai ka jor haba pikwa pan na khwa nganong pi kat kum ke jing don kam kat kum ke jing kwa usimbai pan unmi pan usimbai terso unmi terso usimbai ka jor unmi ka jor but na khwa ngan wanra take a picture bapins no to ni ki babet ye ktin ke tong play ni de ban tip bala de briu ki don come a problem go jing e ki wan jing seng fi de vin tip ba ki wan ren kat ba jing don come la da fi bet do simbai u ba mi dai ke kum jing don come junki wat le dom la de pet no bala de le no shawai ye ka ban wat kat kum jing don come junki kataga de ba ngakwa nganong fi teng ni la shipen bet de program ba teng ni la shu ai lang ya baro de juk simbai ngakwa ngani thu fi snap ha kin mau ka jing shikri play kam de gumta ki briu wan ji sang kam de ka jing na niam ki briu wan ji sang ki don kam ki jing bam ki don kam yu simbai ki don kam ka jing hikai ka ba don kam la da ki briu ki don kam jing pen kia unong kren unong ai ki tin ka jong play u de ban don yu simbai jing ka jing pen kia la da ki don kam ki jing ai man sim ye ka jing pen shlur de ban bet do simbai jing ka jing do jing kren snap ngan pen e fi ka ni ka por u simbai ha ba kren yu simbai Tangan pune fina ga Bible. Ngan pune yung simbai kindiat. Nga snotin nat yung Petros ba Ukraine yung simbai uang kumni. Ngine pune na galanang ga beningkong, ga shiti ga beningkong yung Petros galanang ga beningkong. Pi pune na ga khat ga ba arpulay. Kana manam slam ngan shimtang kaway ga khat uang kumni. Habala pun ka arsin fi na simbai ubasep. Henry ubam sep da gaktiyan ublay ga ba imbat ga ba yaysa. Mday tang bangidan simbai shibun. Henday kan mau baro ki simbai ki bangibat nga khwa pin pet uday ubasep ni uday ubaha namar hang ni upetras uwanra ya ktin ublay ga ba imbat ga ba yaisa uang la pen kharsin ya gibriu hadu ka taka don ga bor jong ktin ga jong blay ba haba fi bet ya gibriu da ktin ga jong blay la pen kaya ki shi ga hima ga jong blay but day na ga daw kan mau shibun gibriu kan le dujok da ga jing basa jangi shibun gibriu kan le chabnang ro day da ga jing basa jangi namar hangne upetras ukren ga ktin ga kham e uang habala pen kha arseningi na usumbai besep ngayo I hangne ba udan ro usumbai besep naga da daw wala da fidegi nong bet wat na nga deng nong kren nga hapa na pet ba usumbai ayu nga bet namar ba yo usumbai ubang bat mga uday ubala expired uday ubala sep ubam don jing im shuapo ubala rim badaka spasnem ubadaka postnem ubala shibo ubala bto ubam doni esho but na bet daw ta la da bet daw besep sinum yo I gan mi nakatadaw hangni upetras of Ukraine usumbai besep but usumbai bam sep ubalang ktin ga jong play na khwa ga ngi fi shibon gi bri bon jing seng menta kidai gi bayo daw sumbai besep but bon gi klem kala ga bamot gi klem sha shakri play klem khar siniki
klem pat shame ke jing penem ki klem sno to em namar ki nong bet ki ba ai ke tien ke jong blai ki bat do sumbai u besep u petras ukren ang ni wang lapen kha arsien de tang dang sumbai u bam sep u balong ke tien u blai ke ba em bat ke ba yaisa nak ta daw ba kren yakini ke jingiseng nganum pat poi shi ke jingiseng ngan poi shwai shagi nong elam jingiseng ki nong elam jingiseng ki nong ikai tien blai ki ba sai ki brio ki don kamen tep ba ki long kumunong bet u ba don sumbai shibon tang ba sumbai u ba ki bet day u ba sep hendre day u bam sep u ba ba u ba la ban pen kar sin ki brio u ba la ban pen kalai ki brio shagi jing em ko ba bam chukot to ngini pet kindian fi the people in the bible o Paul haba utho yo Timothy ye o kumunong bet o ongkum ne sngap ngan pude fi ke shiti ke ba Timothy ke nang ke ba ngan pude na ke khat ke ba tangi ne pude na ke khat ke ba khatsan o ongkum ne to pershang smart ban IT le de bala pediang hondo blay kumunong tray ubamdan kaman ne ran ubi sambet ye ktien jong jing shisha kanige translation ne ka ong de ktien ge si ubi sambet ye ktien de jing shisha re ktien english ka ong rightly dividing the word of truth rightly dividing the word of truth debat bahai ke ktien kum kinong kren habang ibat ye ktien ge jong blay Kabaning kong ni haban persyang smat kekeren sepang kejing pen sitom kejing pen kre kejing minat. Bat ni don kamru banum le ran man sami kektien kabashisha. Banginum keren kektien kaban supen sngau tenak. Kaban supen sngau bahai gibriu. Kaban supen lap miat. Kaban supen ken oi tia ye gibubuan. Nginum keren kumta hang ni kong kumunang trai upam dan kaman le ran. Bafinum le ran man keren kektien ke jong play. Ban kaong ni ubanang ban divide ban pia kum bakadaitik ikaktin ke joblay kadan ke jingma hangta balanang ihikay klumar klems no to ikaktin joblay finyo iga ba mi nang taga de ba klumar suda balay sa mi ibrigo ba klumar man tapo ka rigi jingi wat gibalit jingi seng malang sunday hendray ngani to ifiki klumar namar ki klemyo iya ke jingi kay ke balong kabala pia baha dagani kitin ko baong rightly dividing the word of truth la da film lang man pia baha kitin ko jong play fini ifilong nong bet ubusubet klumar unong bet udah udah tip ban bet udah snow to ban bet kan mau habaong nong rap nong bet to udah tip mla mga mafigi bamday nong rap nong bet manjulit bet klumar de tang nong bet hi ubus snow to ban nga kwa ba pin snow to namar shwa bangan kren ni ginong wan jingseng ni jingseng an kren shwa ginong lam jingseng fi ide na kata kada wa absul pola bu kren ni gane uda kren shay ga shiti ki karen ga benin ko ga sotanat bo wan ra ni kitien ko nang ko bala gi khat ga san wa gi kitien u ate wa apolos u e pol hendre tangi nong yalap tien blade ki ba pilangai u wei po wei ko mu try la ai ho ngangala thum u apolos lai hendre u blay u penman hagiwegi kintien ngangala bet u simba ngala thum but u apolos u ai nga kwa nga ong fi ni ko pa fi fin snot ho kidon ki wegi ba bet ye briu ye ko kin kala ka ba kidon ru ki briu ki bala ban hikai pat ye ki tu ki bala kala ko no begin san kata kene ki jingmot ko ba sul pol kuran ne ngimdan man yo bura mang tang im dei ban snow sarong ang ta ni hap an snow tho bangi dei tang kinong bet bat ni dei kinong ai henry uba penlong yau tu sembai hapo jong ke kendau mdei mangi ken mau ngi tap hapo bat ngim tip show kamram jong ngi dei ban bet bat ban supikir ban dan ba yu ban dan ba penjular ban supikir ban mi ginyut ban pen khoi ba ban ai ge sbo ba dei bat pangkat tan rei Siapa hi tu sembai habala bet siapa u apalas rum tip shuhi u pol rum tip shuhi kabamot ginong kren hi ki be yalap ne ki be hikai kim tip shu ki labet kabasa gede habu tu sembai u hab siapa gekendau ya ketu kejing penlong jok yau tu sembai po gekendau de u blay u ba penlong ni u ba un sami agoi gesni
Nagda daw nga sultanat yo absol pol wang gini gikten. Wang kumne nga la thung wa pola sulai dre bleu lo penman. Kum tau betung long nga kwa vindabat ba. Lem neu tau ba ai ru dre bleken u penman wat sngel serang. Ngai idan gibreu sngel serang. Ki ba ong kren mga gitu gibreu gi kala ba mot dai mga penuan ni kisi gi jingpenem. Nga kwa nga nong film dai ma fi. Bleu bu ifi tang kumunong bet dre sembai dai bleu penlong yu. Wai sngel nga da galong ege bu pikran. Nama dai ma fi badan bor. Dai bleu badan bor man penlong itu sembai. Nama ula ai fi sembai. Tong nga kwa ngan pen ifi tangkat ta hagani gepor. Sngap ha. Nganget pila yo ni nong bet kendiat ngan kren biang. Uni unong bet nga kwa fin sngap ha. Unong bet syashkor ba inga. Unong bet udai betip ban bet kat bekum ka ayong. Kata kadai ke mga snotan at pala. Fi wala na fidan sipun kisembai usi bet kelumar. Pi tung pan nga gepor ke bamdai por tung pan. Ngani tu ifi de bedunakhli. Uba tung riu hadam ma por ke bamdai ke por riu hadam. Ngani tu ifi de briu uba laban ong na utau briu de beduna den kamban pasumar yu briu. Unong rap hi wala da umnang mustadro. Utip ialah ka ayam. Utip akan nugu por ban tung pan. Utip akan nugu por ka dai por ban tung kaba. Utip akan nugu por bala dai ban tung no da utu jing tung hakatu ka ayam shua banun slap lani hadin bawan slap lani pedeng slap lani hakan nugu por bumi utip unong bet. Kataru ka dai jing shisha ka bang kren ni let's say ya ka bang klem pai perkhat ubleu ay ngam ta. Unong bet udai ban tip ru ya ka por ot ru. Ngani tu ifi umi tang ngi kran tin ngi jomplay tip si so mi tip tang bala de bet taro kom long hoy ndai mangi ba pen long ndai mangi ba pen man de play Henry kin mau ngi de ben tip ro umi ne tang ngi shikri ngi tin ngi jomplay ngi kran shi brio klampet ngi brio ki kalane ka dan em ngi jing si so roinem long ki de pai nem tu brio ki de long ne Henry ngi klampet ngi ta tang na ba ki shuan jing sang tang na ba ki shi pep jing sang tang na ba ki shuan jing sang shulap mi tangi kita nga kwanga na pi kita kadeng mo bakla ai be gibriu gi belet jing sang kin long gibriu gi haba gi layo il sembai na nong bet u besngo to ba tu briu u tu sembai u da pen klai gi jing em gibriu ba ha ko gi pon na pi pet u da mi shisha ke jing long jing em ga badai ha yeng sam u da kla ha ga tre gi ta u da kla ha ga im lang sa lang da kla ka ta ti ga dai shisha ke jing shikri blai ga badai ndai ha gi ni gi sngi ngi bet na pulpit na gi jaka shing hikai ngim tip la ngi la bet na em bat teng ga besngi ko dai bangi bet nang tay dai bet dagi hajar ngut bat nang tam tip shoot unu balong no bamlo msutu sa kulumar bat hamta kene ga farshi jung Jesus Christ ka khlem ya ha bat gi jing shikri gi jing na ka ta daw na khwa ngan pen fi ya kene ga point ga bot nang ne ga dai unong bet u dai betip ban bet ka bakum ka ayo ngamla ban mudur yo play fi habang puni ga ne ga lenno nganda pule gini ga lenno wala na ngam tip lut ya gini ka igini gi jingtung ki ba ki jiu Israel ma ga ko por gi tung andre nget bo blay kurane gini ga rukom jong rap bagadan ke proses kadan ke procedure kadan ka ayom kadan ke rukom le sitang gini ga lenno ru larangan keren ngatrai R series live series nganum kut dan rai nganum penjurang ngan sipule ka bat kan yarap ifi bafin meditate hagaching pule bible jong fi tangine pule ya unong bet uba bet hakapor ka badai kum badai ban bet yo sembai hagalinka kata dai na ka kitab Isaiah kalinong ka ba arfo pra sotana palat ini kalinong ka ba arfo pra da fi pule ka kitab Isaiah kalinong ka ba arfo pra shwa bangan pule ini ka bangan ban pule nga kwanga nong fi ublay wi kayang ni shapang ka ktien ka jong play ka no ka ba arbu pra sing ngan chipuli khndia to ka khat ka khanda wang yanu ni kay ka jing tip yanu pen champang ye ka jing bana ye ka tagi bala ino bun bat ka bam shimla thum sho nama kala ko hukum pa hukum ulan hang ni khndia hang tai khndia kini ktien chipang kini ga dai bukran ga rukom ka ba kum ga poetry kum ga jing kren ka ba khamri na khwanga no fi gane ga wang no ya no ublay ulaban hikai ye ga jing start ga jong play
Yanu blay la man hikai gini ki eki beri ki belong jing champang. Wang day tang yaki bela ina bun. Haba ong ba ina bun ki ki beriu ki bela khamsan. Ki ba kloy ki ban hiar na ki pene jong ki kami. Bat ki bam snutanat sa ban bun sa andre ki snutanat ban bam na ki jing bam ka ba ka ba mut ki kristan ki ba tre ye ka ban ya chkhmat ban shakri yu blay ban yo ki jing hikai ki ba khamshalor. Uang gehtin ke jomplay ke lang ke hukum ba hukum ulan pa ulan hang ni kendiat ang kai kendiat kabamut haba hikai tin ke jomplay ni ben sutu ba kadai kendiat kam dai ke syukran lemer sedang na pois kren ka japa ngakwa ngan ong ifi ni ke por ngapa ken mau ngawan sing ni ke point ke bang kren yo nong ben unong ben ude betip ban bet ka bekum ka ayom ngala ong ifi ni ke kitab Isaiah kalau nong ka ba arbu pra nada udkhat ka ba arpu lai en puli udkhat ka ba arpu gundai kadai kalunong ka ba ngapula bau play ukuran adu kat ni yaki nong bet sngap uang kum ni to pen sha squar to sngauru yaki ktien jonga to snap bat to snau yaki jing kren jonga ken mau de play bu kren kum ta yefi hagani ga por wani shim magani ga dai tang yaki Israel kani ga dai yefi Wang penchashkor sngawi ge ktien jonga. Snap bat to sngawi ge jinkren jonga. Balay wang gumne. Wang ubalur ujulur klem de poot ban bet. Ukle ushan klem de poot ye ge dawlinga. Fi haba ula moi ye ge sla jonka. Bet yo ketsa bat pen safret yo kumin. But tep ter you kau barley hege jakaka bela kre. But you kau spelt hake root jonka. Ngakwa fin yo iye gane. Kadang beri bahagane. Fi you blay kurang ne yo nong rap. Unong bet. De wishilet bet. Ndre de bahapan shitam ban de lur klem de put ban bet. Finum la ban bet la de fim lur. But kita kadang bedon kam baha. Fi haban lur. Ban haba ulur un sabet. Nda ulur ule kumno ukle ang Bible ubalur snaba ukle ban ushan klem de pot ye ka dawlingot kamno to ba lang tali o hapan shanye kam dai un shanye ka kiktian ke si ne haba on shan gamot bi pen spread e ka pen lewet knang ba ne ba khat kan pen ba i to linka haba ula moy ge slide on ka bet e ketsa view de tip we ne ketsa udah tip bahaba ula mai ge sla bet eu ketsa upen sepret eu kumin utep ter eu kau bali haga jakab la kre eu kau spell haga rot jonka kani gamot ba uniu bri udah tip ka tu gajat kendau ngade ben bet da to haga to ko pol ba ngale kum tu ke kendau ngade ben bet da to ba garukam ke system ke procedure ka ba bet udah ben tip haga rukam jonki Israel ki jiu ki tip yang ni garukam ben bet eu tau kau spell eu tau kumin eu tau uma uket sabat ke kwang nang pingam dan pol ngan batai kini ndai ngas ngau tho ba kini ki jing thong ngi ki sembai kita la ka jong kat kum ka rukom penlong ki kendau kat kum ka ayom ka bala bu da ka rukom bu bet de nong rap but naman ka dan dala dep kini ngas ngau ngo ba play wang ha ka khat ka ba ar pound riu uang kini ki kiten singap wang namar u play jong u yalam u ka badai u hikai de ya u wala imot kini hikai yu berap kini ke kreni ke bakin jaman sim bau bebet u berap ndai bau nang ule start na radio kren start na ke jing tip ke benang ne nang tai ke bau tip na ke internet u tip na ke jing pule chong u na ke bau let pule no la ngam pen ram ke jing pule hari kan mau haba fi bet yu sembai wala bet na ke bi sei na ke library jing ke jing pule chong fi na man na ke jing pule chong fi la fin sei na sembai ba ngan ong fi yo la sep namar hangni ka badu ka kren chai gong namar u blay ja u yalami u ha gabadai u hikai de u ken mau u nong bet u de u shai kai how blay kum lo ban bet ye ka tanga kren daga ikhtiar ga bakin ja blay ba haba nga kren ga ikhtiar ga jong blay na tip u blay u hikai ni em nga haba nga hikai ga ikhtiar ga jong blay kidan ki eki bangam ju tip ga por ba nga kren nga yo ga jing shai no try bat ka long ga jing men toy nga shimet u bakren
bat kayo ngalong jimin toy finama de play ba hikai ubayalam ya ka badai kamat uyalam ban bet haga chaka ka badai teng teng finai de yeng ki brio ki badana preng jing pilit bet haga por ga bamdai haga yeng ga ba dan daga we pa ga jing bat hilap na pimi nang to ga khlem dan jing khu na khwa ga nong fi wala chule niam gumta na ma pidan kam ban sha ga jing lam ga jong play ban bet daw simbai badai haga ayom ga badai ga por ga badai kat kum ga jing start ba ga jing shai ga ba piyo da ga ba play hikai fi kum no fin bet yo simbai tang ini police shu khat bar punyo na snut na igni wa na mar yo ket sam ju sho da ga ter sho ga ba nap limnim ju pentelun ya geshalan tem halor hukumin ndre yo ket sala sho do dieng ba de hukumin do dieng sho khba kata ga de ga kom to ki ju israel ba girat nga khwa ga no fi fin tip ya gani ba wang ne mju sho da ga ter sho ba nep yo ket sa mju pentelun ya geshalan tem halor hukumin ndre yo ket sala sho la sho do dieng ba de hukumin do dieng sho khba yang ngi kita kalong ke belong kum kren ha po ba fos ne ngi ngim tep andai ya ki jiu kita ka de bu play hikai ki kum no ban le na khwang na fi ken mau ngi ki nong kren ki nong hikai ki nong sai tin ki jong play ngi de ban sno to do kata hato dan kam no dieng hato dan kam na shalen tem hato dan kam na ai ban le kum no yo tu simbai ba tu ka khindo ko ba kum no bat de ne ta na bo ini ko point unong bet ude ba tip ban bet kat ba kum ka ayom kat kum ka rukom ka ba labo wang yo kau kupu jutuliat namar mju ya show you but ya gishal but la gishalan tam kali jo but ki kula jo ki pen spread you pen ban mju tuliat you kani pe uda ongum no kaniru kami na utrai ki pa uba pla ga jingsla uba kraw ha ga jingstan finiona e kat kani galno finiona e kat kani ga ktian ga jo utrai kani ga wisdom kani ga treasure yang bapeleng try day mame uba yalamingi ban bet yo simbai ka por ga day me hikayingi kum no bangin bet but day mame uba bakani baro khat kidai ka pla ka ba mi na ka jing start na ka jing sala but na ka jing kraw jing start ka jo play day na ka daw nganum kirke ban krani ka jing sang ngan peni shoy fi yagni habang kran yagni ki south li ki jingsang lesing an sapoi la shay yagni rementa ka sing kran jwa yangi ki ba bet yag ktin ka jong play shi ki breu ki ba hikai kin mau don ki be kin no yag breu hab ki le ga jat kin mau ni kin no yag no wan jingsang ka jingit kle ka de ka jongi ka jingit kle ka de ka jongi nga shit ong yag breu hab ki yo thia jingsang ki ong ani tu breu wan jingsang klemakor wan thia jingsang shanga no fi nganum kan no yo batia ngan kan no yo nong kan oi thia ro namalada unong kan oi thia unang man kan oi ki breu bro kin yo thia ba de ne ga daw nga khwa nga fi ni ko por fi fin snot ho ba shibun ba ki breu ki le jingsang ki play ki shong ki khun ki kwa pala ban snga nrei aba pi bet do sumba bomi hap ka ba kum ga jingdan kam but aba pi bet klumar ngani tu ifi uba pli umla shan ba ga jing sam thia kawan but nga kwa ngan ong ifi ngani ka por pi devin snot ho igta ba uba bet udan kam na snot ho ya gani ga mga punya mentan nga kwa fin de pla jingmot ingani sngap ha ublay hikai daga rukom bet jonki israel jonki jiu ya kitu ginong bet ginong rap aga por ga jonki ban hikai ya ga jing shakri blay ya ga jing hikai kitien jong blay fi kapapot nang tangan hikai fi yo nong bet mdei tang bu tip ban bet kat kum ga ayom udai ubahap ban minot ban bet bat ban bam dapat bahai ka kitien kitien gi bang kren gi dei gi bang kwa bangan ngan pensyai fi habang abu ya gani unong bet udai ban minot ban bet bat ban bam ngan pudi fi nang bible ngan pensyai ka kitien ke kitab Isaiah kal nang kebesan-besan ke dekat ke besip hau bat way ke ong kita ketien namar kumba uslap uhiar baga yor na beneng bat kam jupai jatain reka ai umi ke kendau bat ke penteleng bat ke pensayika na kwa vin singap ai ni ketien ke ong ka ai sembai hau babet bat kepu
hau babam. Terkadang abu unong bet udai ubaminat ban bet bat ban bam. Kin mau udai ublay ubapenlang uai uslap uai kayon abneng ngani ke kren shapang kejing pendap do mensi mekoi bat kejing penslap. Iau brio ubamut ban psai ketin ke jong blay shigi brio. Namar ublay uai iau slap uai kayor bat uai umi ke kendang kren iga jing im ke jong brio shigi play. Penteleng iga ketin iau tu sembai iga dok not jong baru pensai ka. Bat ndaladap uang uai sembai hau bobet bat kepu bobam. Dapat mai tai ketin mai tai ketin di bang yang hadu mendang sengi kedai nong rim chunga. Pidap kene ga bahika ketin ke jumpa dan ke brio ke bang ngani tu kum bakalo. Dan ke brio ke pla ke balengo yang aki ong kum ne. Ki ong kum no pila ban hikai ke ketin ke jumpa malagi sengi. Kum no file dan ke brio ong ula syukran kulumaro. Namaringi keren malagi sengi. Syangan ong fi kene kedai nong rim ke bang jubab iki bobon. Bau blay uai sembai tang hau bobet. Bat uai kepu tang hau bobam. Da fiyo e ta kitien nga kwa nga nong fi kan pentengan ni fi kan pen kemen ni fi kan pen sok ni fi bat pinum dan jing sarong ta. Nama de blay ubai sembai hau bobet. Syangan ong ni kitien. Lada pim jubet sembai wat le kmi bapinyo sembai. Kat bangalang bet yun sembai jong kitien ke jong blay shafi nganyo sembai biang da way pat la syai. Namar ublay uai sembai tang hau bobet. Bat kaba aro ang uai kepu tang hau babam. Wat waling mat pinyo kepu la da pim jubam. Kani ke keren Jepang u kepu ke keren Jepang ke ketin ni blay. U jisu ang om tang da u kepu bu briu emre da ketin bro kaba mi na ke shintor ke jong blay. Kaba mat ke jingbam kaba unong bet uday babam ye ke ketin ke jong blay malagi sni. But uai kepu tang hau babam kaba nga mapiki ba shikri blay ke ba psa ni hap ban bam ke ketin ke jong blay malagi sni. But la ngi bam uai kepu malagi sni. But abu uai kepu malagi sni pila ikaban bam ban ba bam pinla ban psai giwai. Day na ketau na sabu nang ni mga ong ifi unong bet uday ubabam but ubabet yu sembai. Uhab ban minot banyai bet but banyai bam. Syuai ke bangan penkut ngan pen ifi gani. Kani ke pat ke baning kong ngan kren syuai kinong yalam jingseng. Kadai ke jing syakri ke badan jingkit kli da ke jing sengret. Ngakwangan pen ifi ke takhin dia. And ya stat ngan penkut no igini in si peteng igini sauta lagi jing seng la syai. Nama pinda puli na ke gospel ke jong Yohanes ke nong ke bakhat lai nganong de puli nama be yo Islam. Ngam yo por shudu. Fi akal nong ke bakhat lai ke thu ipang uji subu sai igi slajat jong ki senran. Hot ya gani ngam kren ben dan giba sai shisharu de ke igi kijat jong ki parabe shakri. Mau jisu ni uang le ya tangam persat. Rik haka ba kencaman sim kani ke kren Jepang kawai ke jing shisha. Kani ke kren Jepang ke jing shakri. Kabangi ai da ke ketien ke jong play shigi brio. Kan mau uji suang ni ke badu ke ong ule amno o la pipuli na nang bakhat lai de khabalai ke ong uda tip o kupau la ai no uiki eke bro ke keti ke jong ubar ula mi no play ba unselect no show play. Ula yang jat na ke jing ba mi ula bu na ke jankop ba ula shimi ke janya ula pan po ila din adin ke taw la te o ke dabar ula snaman sai ki jat ni sendan ba nyan iki ke janya haga bala pan po ila di ana kum taw la wana siman betul sudah ang uku try mesaj ki jat jonga jisu itu ang ya ka bangale mem shempang menta remet so to adi fi u petras wang menom yo sai ki jat jonga jisu ang la da nganam yo sai menom yo bentalem setia ba siman itu ang am tangi ki jat jonga ki kiti ki khli jonga ujisu itu wang utaw bala pensum dan kam ndre tang ban sai ki kijat ulong khoi baro par kumta phiru philong khoi ndre ombaro nga khwa pin singa bai gani ki parshi gani gani ki bujisu le da ka jingle ka ba ki sinran kim singa tho
ban pening kot igini kena mungkin syai haga Bible ya ka la kren bagade ke tin ke joplay pulin ke gospel ke jong Yohanes nom khatsan ke khat ke balai uang pimenta pilong ke bekhoit de ke tin ya ka bang la kren fik pitep kat ba pidang snap ke tin ke joplay ke don bor mana ke sngi wat manga men ta singa bang kren ken mau ngasat ke kijat jong fi ke bakin jaman sim bakat manga nang sat ke kijat jong fi dagani ke ke belong ke tin ke joplay ngam kren itu ke kijat do jong fi ane ke kren ke kijat jong ke jingya nanti ke jong fi ke babat u blay mana ke sngi ken mau ke bring bon jing seng ken mau habang kren ken mau ngi de shakri ki bo blay lo khat ngi ki shakri ki bam day ban shimburam ha ga jing shisha ngi day ki be shimi ki kam ka ret ba ma ga ta day ye ka ban sat ye ki bri ki bo wan chi ki jing seng dan teng teng ni le boss ni le kan bran ni le nong elam no teng den tai teng fong sut ngam kren prasha ki tan re ni shim ngi day mangi ki be kren ba nang ta day ngi shim ni day ngi day ki ba lor ken ma jisu shim da upan po la ga sinka be shim da ga ba sat ki jat jong ki sun bran ki bo buat you nga kwang nong ki fe ni pot kani ka kren ni jing shikri ka bangi bo jisu hikai ngi bangi de ban tep ba ka ba kren ni tin ke jong play ke de ka bangi shim ke kretan ka ba khama po ye ka ban saj ke jat jong ki bo bon baro bon ji seng bakin tep kum no ban ya ha ka lenti ke jing ki ha ka jing im jong ki ni ka pertai bat nganum pen slam ngi nen bre nga kwang nong fi kani ka bang kren chi firu mde bang shim ke benta ka ba halor ada nga shim ke ni da ka bang buat ni nuksa ban pan po la gesin kai ban hikai fi baro ngam de shim e fi de na gnu niam na gnu balang na gnu jing shikri hendriken ma nga sat de jingai de gnu ktinu blege balang ko ko bekin chamen sem ye khaban pen khot ye ge jing ya len ti ge jofi ba pinum bakla ha ge jing snot ho jofi yo play but ba pin poi pe ye ge jing ya jofi shadu shabneng ha ge ge sngi ai play ni kai fi ling ba ki ne ki sautli ge jing sang ki bangan si kai shikmat nre min tag sngi na hikai shua yakinong yalam jing sang nget kala lang jing kar khu fi dong ne le lang sike jing duai ku try nga ai ngu ime play yekini ku por bangalala ban hikai yekini ku ktien ku jame bangan sekren yekini ku sautli gi jing sang nre try haba me kren yu nong bet ngala kren ku pa yengi kinong kren kinong hikai bada play be hikai yekini ku brio bikin nong ban yo i ki bakum kinu kinong bet kidon ki bakum kinu kinong hikai kitien play ki shong ki jing sang ki bakum kinu kinong yalam ku try ki don a play ki bala ban ai ki kitien ki jong play kat bakum ki jing don kam ki jong ki trying at tuai man yarap balang bagan ki jing hikai kan play ki jing mot jong kinong wan jing sang kan play ki jing mot jong kinong hikai kitien play kan play ki jing mot jongi bangin snot ho ki jing jileo jong ki jing hikai ki jong kan try play man yo buram na kani banga hikai man yo lot ki jing ro aka kerteng ki jong jisu ban nasrat in dubai amen do blame ker khui film ang ni jing hikai yai snap ni la shai la shi sngi kan lo jing ker khui fi ko bless you